Na gabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kilong khubor mamta kasni. Presiden jongka Kongres Mallikarjun Kharge par Presiden Barim jongka Kongres Rahul Gandhi harkat kiwi par kinong elam kin pelong ya jing ki hajantar mantar han New Delhi. Chief jongka Delhi Congress ulong ba ka BJP rangkat berki National Democratic Alliance jongka ki septieng baru ulong ru ba ka jing suspend yak ki MP kadai ba Punjab Buram yak ka jinglong kentang jongka jing terbar Taiwan jongka di India. Unong elam jongka Kongres ulong ba ka jingle bar ka jingrai pamarwei jongka ka penmong ya babun ki breu jongka di India ki balajit dalak kamon subha ladi. Susu ulong ba kapor badan ka jingelang. Susu ulong ba hakapor bagi dan jingelang kabala pelong ha headquarter ulong ba kadai ka hok jongki MP menkeli jingkeli hapo kaying terbar Taiwan. Barbun ki pajba kin keli ya ka jingkeli jongki persya ya ka jingle kaba marwei jongka hakapor bayaki.